Peit paralok ki lum ki wah kiba itynnad hangne hapoh shnong jong ngi hangne hapoh Raibah. Te sa peit ma phi ïa kane ka video kaba da i bang itynnad ki khlaw ki dieng. Peit kine ki dieng kwai, kine ki dieng kwai. Ta une pat u dei u dieng la tyrpad. Peit uto pat dei wang. U dei u wang uto. Te sa peit ma phi nga te ne khmat. Stage stage kham shakhmat shakhmat. Te paralok mynta ngan leit thied jingthied na te na trong pleng te peit kane ka pla ba leit ngan leit thied jingthied. Te sa peit ma phi ïa kane ka video haduh ka ban da kut te ïa ap ïa shah bad nga. Sa peit ma phi ïa kane ka video mo. Te peit te peit kane ka surok, ka surok ruh ka la sniew. Te peit kane ngan ïaid te. Peit mo. Peit ki kshaid ruh ki itynnad bha. Peit kane ka kshaid ba da itynnad. Itynnad bha. Peit hap sa duh shato. Peit kine ruh ka dei ka surok shnong hi ban kut shatei sha khlieh shnong. Katu kane ka surok footpath ka dei ban kut shatei sha shnong. Peit kane ka jingkieng. Kane ka jingkieng kaba kut shatei shapoh shnong. Te kane ban leit sha trong pleng. Te ban leit sha trong pleng, tang ban leit sha trong pleng. Bad sa kawei ruh nga ong ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por ba kin ai lem ka jingkyrshan jong phi kaba ka kti ka mon ka kti ka diang ka jong phi ba phin ïa subscribe lem ïa kane ka channel na ka por sha ka por ban phin ïa subscribe lang kumjuh ruh ïa kane ka channel Dame Pattu. Dame Pattu. Te kawei ka kyrteng channel jong nga kaba nga dang shu thaw thymmai kaba kyrteng MR Channel Part 1. Ka dei ka kyrteng channel jong nga kaba thymmai kaba nga dang shu dang shna hi MR Channel Part 1. Ka dei kaba thymmai te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa kyrshan lem ban ïa subscribe lem ïa kane ka channel jong nga kaba thymmai ruh. Hooid, kata kaba rim ruh phi la ïa kyrshan ba phi la ïa subscribe haduh ba ngan da poi 1000 ki subscriber bad katkum ka jingbuh ka company 3000, katkum ka jingbuh jong ka company jong ka YouTube. Te nga la ïoh bad nga la dap bad katkum kitu ki kyndon te ngan sa pyni ïa phi ïa ki jait dieng kiba pher ba pher hangne ha shnong jong ngi mo. Te paralok tang kine te sa peit ma phi ïa kane ka video. Une pat u dei u, une u langsheng kiba ngi ki shait shna dawai. Ïa une u langsheng mo. Ïa une langsheng. Te kitu ki dei ki surkait, ki dei ki kait, ki kait khlaw, ym dei ki kait shnong mo. Une pat u dei u la tyrpad. Une u dei u la tyrpad. Te kine ki, kane ka surok. Te ym don kali ngan ïaid da ka kjat artat ngan nang leh vlog artat artat mo. Te ngan leh vlog artat artat. Te sa peit ma phi haduh kan kut kumba nga ong mynne sa ïa kyrshan lang ïa kane ka channel haduh ka mynda ïoh 1000 subscriber bad 4000 ki watch time kiba ka kum ka YouTube ka buh. Te lada khlem jingkyrshan jong phi ngi sngew duh bor. Lada ngi leh YouTube ruh kam don jingkiew, kam don jingkiew sha ei ha ei ruh te nga kyrpad ïa phi da kaba sngewrit ha kane ka video ba phin ïa kyrshan lem ban ïa subscribe lang ïa kane ka channel na ka por sha ka por kumba phi la ïa subscribe ïa katu ka channel jong nga katu ka barim kaba kyrteng Dame Part 2 te mynta nga la shna biang sa kane kawei ka channel kaba ai kyrteng da MR Channel Part 1, ka dei ka kyrteng sdang ka jong nga hi. MR ka dei ka kyrteng sdang jong nga. Te bad nga kyrpad ïa phi ba phin ïa subscribe te peit ïa phi kan. Bad mynta ngan leit khap shñiuh ruh, shñiuh ruh la heh. Te nga sa leit khap shñiuh noh shibit te nga sa mar phi i em shñiuh ruh la heh than. Shñiuh ruh phi i la heh. Shñiuh ruh la heh palat te ngan leit khap shñiuh, ngan khap shñiuh man shibit. Mar shñiuh ruh la heh than. Te mynta nga la poi biang sha kawei ka wah kaba ai kyrteng Phot Wah Synrang. Ka ktien shnong jong ngi hi ki ong Phot Synrang te ka ktien Khasi pat ong Wah Synrang. Ngi tharai te kane paralok ka dei kane ka wah, ka Wah Synrang ka rit. Te kane hi ka Wah Synrang phi i tai. Tai sita kane tu situ. Te kane ka jingkieng, kane pat ka dei ka surok. Kane surok ban leit sha Trongleng mo. Te sa peit ïa phi ïa kine haduh kaban da kut jong kane ka video. Sa peit mo paralok mo te mru nga mynta nga ïaid marwei marwei, ym ïakynduh briew, ym ïakynduh, ki la ham leit sha khmat ne, ki la ïa don nongleit ne. Mar nga te nga hap leit thied jingthied, phi i kane ka pla kumba nga la pyni, nga hap leit thied jingthied namar i lok ruh ym da shait bha, i khun ruh ym da shait bha. Baroh ki khun kim ïa shait bha, te nga hap leit thied jingthied da lade hi, te da dei ba ki ïa khlaiñ ïa shait ka lok ne, ïa shait bha ka lok ei te ngam leit hi re ban leit thied jingthied te. Sa nga hap leit da lade hi. Mynta namar bym shait bha ka lok te peit paralok kum peit ïa une ruh u soh, kum u soh aïu to phi ïa khot phi ong to sa ïa comment hapoh ka comment mo. Sa comment hapoh ka comment te tang kine nga kyrpad ïa phi ba phin ïa subscribe lang ïa kane ka channel. Khublei shibun, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Mo paralok mo. Bye bye.